Te uwei u tymmen, ki tymmen basan mynne hi ki shong bad nga kumba hynriew ngut. Te ngi ïa bam, ngi ïa dih sha, ngi ïa bam ruh ïa kine ki puratha ha dukan. Uwei u tymmen basan u la kylli ïa nga u ong, phi ba kham shemphang to ïathuh. Hooid, kane ka MP election jong Prah mano ba ïaleh? Nga ong nga ïaleh Doctor Marbok. Kam dei namar ba ha da wad bniah namar kat sha ba leit canvass mynta canvass Bah Ardent ta uta u Marbok u ju kren. Ta ong sa ta uwei u tymmen basan, em phi Bah Marbok leit shu pynmih tang ka kyrteng namar um nang ban kren, hynrei u hap shim hi ka jingkitkhlieh na u president rangbah. Ta la mih ka jingïapyni uwei ha uwei. Uta uwei pat de u ong ba, peit ho Bah Ardent te u don ka bor, baroh ki nongmihkhmat ki dei ban dem ha kjat jong Bah Ardent. Lada kim dem te un pynduh ba tiket u lah ban leh lai pujait kan. Phi hap dem lut baroh khoit. Nga shu ong ate, u ong kumta sa ngam tip bha de. Kine ki tymmen ki ïa batai ba hana ka long kumta. Te Bah Ardent ruh sngewbha wat mong ïa kata namar ngam kren ma nga ruh nga dang sngewbha ba ka long kumta. Hynrei na ka liang jong nga hi nga shu kwah ban tip noh ba phi dei ban jubab ïa kine ki jingkylli kiba nga kylli mynta ba phi dei ban da jubab bha ba khnang ba ngin tip. Bad ngan ong ïa phi 10 sngi lada phim jubab ïa kine ngan tih ïa ki nongrim jong kane ka party Prah kaba ka thmu sha kiba bun tylli ki jingthmu lei lei. Tip lei poi shano. Namar kata phi ki riewstad ki riewngam jong ka sor Shillong da tih bniah ïa kane ka party hashwa ba phin ai ïa ka bor ba kin long ki nongsynshar lashai lashisngi. Namar ïoh ka ïalam bakla ki ïap ki khun jong phi, ïap ki khun jong nga. Nga ïohi jngai bha ïa kane kaei kaei ka ban sa jia.